sha kane ka delimitation. Ngi la khmih lynti shisha ba kane ka, in fact, kane ka delimitation bad kane ka election ha shisha kam dei ban ïadon bynta ïa ka election. Ngi sngew la dei ban pynlong haduh une kumto kumba la buh. Hynrei ki don kiba sa ha ka jingsngewthuh jong ki don ha ka bor ba kin pyndonkam da kane ka delimitation ïa ka ban pynthymmai ïa kane ka election. Te na ka liang jong ngi kum ka party ngi la ju pynsngew na ka por sha ka por ba kane ka jingleh jong ka sorkar kam long kaba dei. Te na ka liang jong ngi kum ka party ngi la pynpaw bad khamtam sa shisien kane ka kynti ngi la extend ïa kaei kaei kaba ym ïa bad kaba wat paidbah hi ruh ïa pynsngew. Hynrei ngi na ka liang kine ki nongïalam ka NPP ki la kynthoh jur ïa ka VPP, ki ong ba ki leh aïu ïa ki MLA VPP. Ki nang tang ban ïa pynshit bad bynriew, ki nang tang ki long ki clown circus. Haduh katta ki la ong ki don ïa kano. Ngam don ban pynleh ei lor kata. Trai na dei sorkar kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh kum ka moral responsibility. Kan kynmaw ba ka MP election ngi jop ha ki 32 na ki 36 ki constituency. Kynmaw ruh kum ka party ngi don tang saw ngut ki MLA. House of 60. Te khamtam sha ka party jong ngi, ngi don tang saw na ki 36. Ban jop 32 na ki 36, ka dei ka khubor kaba shai kdar ïa ka sorkar. Paidbah la ñiah, la thait, paidbah la kwah ïa ka jingkylla. Kita kiba don ha ka bor kim sngewthuh. Te ngi ïeit pat u paidbah hi un sa nang ïaid jubab ïa kane ka sorkar. Tang halor kane ka JJM scheme, ïa trai phi kum u nongmihkhmat mynta phi i kumno, phi ïoh jingtip aïu bad kaei ka jingpeit jong phi? Haba ïadei bad kine ki central scheme, nga sngewbha ban ong kumne. Phi ki don shibun kine ki central scheme kumba jia sha ki jaka ruh. Ki don la ki jong ki jong ki jingkylla ki jingkylla. Ka mynshuwa nuksa ki kaei kaba ka jinglong jingman bai jong ka rung ka wah, ka jinglong jingman jong ka sum bneng sha ki thaiñ ri thor bad sha ki thaiñ jong ngi pher. Ka kynti bad ka bun sien hi kine ki scheme kiba wanrah da ka sorkar pdeng. Ki kumba kin ju pyrkhat ïa kane ka bynta. Te na kata kine ki scheme ym shym lah ban pyntreikam katkum ka jingthrang ka jingangnud jong kita kiba thaw ïa ki scheme, pynmih ïa ki scheme. Te kumta ka dei ka issue kaba ngi sa ïakren, issue kaba nga ruh nga ju kren, nga ïakynduh ïa kine ki Delhi minister, kaba ong top down policy, teng teng ka long kaba bha. Khlem da tip kaei kaba don hapoh khyndew. Halor kane ka em ka, kane kumjuh. Ka long kumjuh. Ka long kumjuh. Ka don ka misuse of funds, ka corruption, kaba kham implement bha. Well, kita ki na trai ma phi kiba don hapoh ka media phi ïa tip. Ïa kine, na ka liang jong phi ïa kyntu ka media kiba don, ïa mar ka jingkitkhlieh ym dei tang jong kita ki political party, ka jingkitkhlieh wat jong ki media ruh. Ba kyntu ki media ba kan leh ban wad ba ïohsngew kita kiei kiei ki jingbymbit bymbiang, ki jingduna, ki jingdukor, ki jingkynriang. Leit sha kita, ïathuh sha ngi, khnang ba ngin ïoh ban ïakren, ban pynbeit ïa kita. Bad ïa kita kiba leh, mo, kano kano ka bym hok, namar ha ka khatduh ka pisa ka jong ka, ka jong ka bynta ka jingmyntoi ka jong ka paidbah, te nga kyntu ïa phi ki media ruh, te ïa ka bynta ruh, ka investigative journalism, khnang ba na ka jingtip ka jong phi, phi share sha ngi, bad na ka liang jong ngi phi leh. My last question, Bah Ricky. Ngi ba ngi la ïakren ruh hangne ka Khasi Authors Society halor ka jingbuddien biang ïa kane ka inclusion of Khasi language ha kane kaba phra trai. Kaei ka khubor ba phi ïoh phi kum u MP ba khnang? Te shu leh ka jingkren na ka liang jong nga ngan leh ïa kaei kaei kaba donkam. Bad kane ruh ka dei ki mat jong ka agenda kaba ngi don ha ka party, ka Voice of the People Party. Ban leh donkam ban ïoh ban pynrung ïa ka ktien jong ngi. Ngi don ka chance ba kan ïoh recognition Khasi language.